nga subha ban ai khublei shibun ye phi ki perlok ki baju ai jing krishan na koi ka por koi pat ye kani ka YouTube channel ko janga ka ba ai ka teng bidi nong si channel ngadan pat mentah kani ka por banwan ra pat chapi ye kani ka wei pat ka jing pentip ka ba kham kong san bar ka ba kham sutunat ba kham tam ye ki perlok ki baju smart bar ka ba ich ba ha ka be dei bar ka jing ye kai football ngan pentip chapi mentah lingba kani ka notice ka ba ka jing ye kai football ka ba tang lai sngi Laiski la laban pendep na duk basedang haduk benda final no kumta katei ke tournament ke bala organize da ka DRFT kadei ke wei na ka kenja football team ne ka kenja club ke baju seng ye ke jing ye kai football laki long da ka league le da ka knockout le da kidoki noki kenja jing ye kai football ki ba kham long lingkot ke ba kala ban kham pendep kham kloi ya ka game nama kata ka jaka ban penyelekai kelong hamadan nongspung ka total price kelong lai phajar tingka nang ta ngisutu ya ka champion lane ka nam tam ha ka jingjob onyo ar phajar tingka plus ka trophy bat kum juru bat ki medal nang ta ka runners up bade pinyo shi phajar tingka plus nang ta pinyo ringkat bat ki medal Ngisutu baka bayrung kalong ar sanspa shitim lane ka wei ka football team lane ka football club lane kinu ki kenja tim ka phi phila ban wan ban yesim benta nang ta lada pikwa ban wan yesim benta ye kani ka football tournament ka batang lai sngi piha ban airu ringkat bat ka advan ka ba shi hajar tingka nama kata ngisutu baka ni ka jingseng ye kani ka tim ka ba tang lai sngi on shim ya ki bawan ningkong on kamshim ye ki bawan ningkong ti nama kata on shim rukum ju tang khat nreu teli ki tim lani ki khat nreu teli ki football club lani ki football team kumta perlok ki banajan badan jangai jungani ka irian nong spung lada pikwa banwan bani shimenta snobha ban ai kerteng no khamkloi khnang ba phin la ban yo ya kate ka bani shimenta ha kate ka football ka balong tang lai teli kisngi lala ban pendap ya kate ki jing helekai bat katerik bakhadu ban pediang yakini ki tim kalong haka shiterik jong benai bakhadwei leni benai November jong nu senam arachar pusan namar kata perlok ki banajan ki badon hakini ki than jong ka nongspung leni jong ka iap ada pikwa banwan menishimenta phone rukum ju hakini ki number phone ki balabu hakane ka notice khnang ba pinyo ya ki jingtep ki ba khamba krimen perlok ba pinwan yeshimenta hakane ka tournament ka batang lai sngi bat piyo ru banra ya ka tei ka nam jingjob haka ba ka bairung ka balong tang kendit kuble shibon